Kubor na Khlem jong unong san Hima. Snubok ba na ka jinglong kene ka jingpang COVID ba ngimla ban yo session asni dengre kidon ki jingkali ki motion ki bakoksan ki ban kata ya kerja dengre jungi ya ka khandok siap jungi geliti distut jungi ngimla nomor bala kerpat do CM dan penengkot no nomor ba yongi nang pensapriang kene jingpang tekawai ke jengkeli ke bang abu kalau mahakini kisngi kini kita yo beladap pernah beladap ladon ke joint inspection happening di Air Force Authorities of Shnong nyumer nanti but State Forest Department ya ka klau hantai hapo nyumer hapo jam ke Shnong Mawrashe mokhan kemudian nyumer da pilih ke dei syakadia de kejingkeli kalau isi katip ne merta lada katip ke State Forest lane ke Air Force Authorities kila pan NOC ne mak diskonsil namar kinong punya Shnong situ kinong song Shnong situ kiong ba kiwan yangi kinong song Shnong kinong punya Shnong ki Khlem kendo ye ki Khlem Jingtip ye namta ka ikene ke joint inspection de ke bashep ting kalong ba yo ke Air Force Authority Upper Shnong yo ke pan Jaka na ke State Forest yo mau marki kemukite pi ke Air Force Complex santai klade ka Shnong ba do pirung to po dile si yo kila khamnya kila don kam Jaka ki Kwah Jaka te kejingkeli ke Shnong ba snubok na shubania shong khambun singi kalau kejingkeli kadon ne kejingtip na PC ba ke State Forest but ke Air Force Authority of Shnong kila lek ke joint inspection shate shapo Mawrashe mukha te nomor ke basheptien yo kane ka Air Force Authority ki pan Jaka na ke State Forest but yo ka ai nomor kan kita nilai amat pe ku Shnong mo shubut mentah wat ban rum se Shnong ru kisem jing ha Shnong la jong hari la jong kemut nila sha peniat hakiwei ki authorities Jingtip ye kadai kata Jingtip ye ki ramba Shnong ki dorbar Shnong Jingtip ye la shuan buntu sia thu ena ba lawan ki officer jong forest department bat ki officer jong ki Eastern Air Command nanti baman pe ita ka Jaka te namanta ka ai Jingtip te dei nang ta bang ibu ne jikeli bala dalam kuno bana kalian ke isi kan hak keli ya ke State Forest Department ke inspection ke dei namanta ka ai Khlem na ba kilik kene menta ku masih banai tam shibnashte kene ka Jaka ka hak ka jingpai ka Shnong ne kadang hak ka hak ke Shnong Mawrashe kadang ke Shnong Mawrashe stay ka banyo ka banle chapo mo khan ka hak ru po ka jingpai jong ka Forest Department ne kadang shibenta ka dei ka Jaka jong forest kadang pa jong ka Shnong jong Mylliem